Ka United Democratic Party Youth Wing jong ka Soyong Circle menta kasi santarik unai wing arja arpuar kala pli pat ba ka first Soyong constituency knockout football tournament arja arpuar ya ka belapan long Hamadan Mar pena Soyong. Hakani ka knockout football tournament nakal yang ka UDP Youth Wing jong ka Soyong Circle kala pia aki ar benta. Kawai kadai ya ki bala kenjo live sun snam sejrong pat kawai pat kadai nak benta ki samla ki badan Hakarta live sun snam syapo. Kikun hon niki tim ki barok ki besem benta hakani ka lempung ki dan hadu live arteli bat ka khusnam nak benta ki nong job hakani ka knockout tournament kalong san pho hajar tingka nak benta ki nong job Hakarta ka live sun snam syapo kat bai ki bawan ba ar kin yo arsan hajar. Bat nak benta ki nong job haka live sun snam sejrong kalong live pho hajar ya ki nong job bat ar pho hajar nak benta ki bawan ba ar. Ya kani ka tournament la pli pat ba dau ba Sensha Roy Kupar Thaba ubalong kum ukong san haka jinga don lang ringkat bat ki nong kit kam jong ka UDP Soyong Circle lembat ki riu rang ba ka dong ka than. Hakani ski pli pat ba ikani ka lempung kala don ka jinga lek kai nak benta ki ba hapo ka live sun snam karta ya ka balai khon hapreng ka Soyong area A persya ka ding ye area C bat ka ding ye area C kala job ling ba ka jinga shoot tie breaker. Haka jinga khonye ki balai pesan senam karta sejrong ka jinga lek kai ka long hapdeng ka Soyong area A persya ya ka lingkhoi area B baraka ni ka jinga khon ka lingkhoi area A kala yo ka jing job. He declared a tournament first knockout football tournament jong ka United Democratic Party UDP wala organized na kay Youth Wing Soyong Circle nga declare kani Panpulik, I declare this tournament open. Samla rang ba ni kathan ngayeng anni ngapan i kata kajing i pat kajing sedang naladi pomdei bagi beri kenno la syai badi hajan election ba pup ne mahe yele ban kani kata masa ban tembi pai ba dak baile football hendrei la arsenal shwa ka pandemic ngai penyale mencim senam ru ngale pada kapat por politics pada por election ngele hi ringkat bat i bana saiwul bar jika jingjob juga tim ru kadi hi jongi ngale ka bi samla nong tai namo kirong ba bari nong tai thai nong saw ka jingjob ka jongi mission snam ru kadi ka tim bele lang mangi napo saw hani ka por baru snam pada election mission ni kalan kabu bakidon ki samla bala sajid banai kam yaki tangile no ada kani ke tournament kapolong meningkong first knockout tournament jong ka UDP party hanni po Soyong Circle tadi ka im ka jing temu ka vision ka jonga ba hawai ka singi ka Soyong kandon la ka jong kamadan ka babha bat kumjuru habai pelong ini tournament ka deiru ka pressure nam ta ki nong mi khmat ki ban sawan
ba kat ka soyong constituency kamdon ka madan ka babha madan kumni tebiang handai standard madan te ngi padon ila don kampalat kum ka soyong area ne ka soyong constituency ki player boper nak man la ki area kimi ki lekha iste 10 ki habia trai sistem ban practice hane po madan ka po sokru sokram ka ba maintenance handai dalapoi kapor dengan ayo kamaran lajong katno ka jing itanan pamdei ta kamadan mi bu pressure gi nomi khabat ge bansawan hadien henrei kum ka vision jongaru na kuwa ba ka soyo constituency ka biele mantaru kandon no la ka jong gali kandon no ka soyong li kiru lang ba ngatip kia benjur lang ban ngai kata nomor balai ladon kamadan ka babha nginya affiliate ya gini ki team gijongi bat ka Shillong Sports Association badai presiden ba Eugene Mamenta Eugene Sanlingdo vice president di IPA ringkat pajingron kat lagi bahaye jongai persa jongai ba Bobby kinya trailang in penwandur kumno affiliate ya kani soyong nginya ya awan temi ki player la jong nginya host ki Champions League na jong ni ka state hapo ka madan hane pothan jong la jong kadno kan itanat baki Briru will be under that map baki Briru kin pet kin pino siya kasoyong area Tahun kebok jadi buat miskin. Betul.
Tadi yang ini juga. Kena saja. Tak. Kembang Andrew. Andrew main saja. Dah. Jarimu. Siap. Cepat anak gol. Ya, kiri dong. Ayo kita bobok.